Bonsen haka jing im jangi kum kibriu. Kamde ka jing shitam. Kaba pendat ya ka jing im jangi kum kibriu. Henry kadai ka jing dukhi. Kabakaran pasiau yangi na syapo jongi. Kaba ong pimla ban le shu. But bonsen kibriu kiyap suki namar jong kani kasur. Om haka met. Henry haka jing sngau ka jangki. Emotionally, mentally, but spiritually. Dan kibru kibala syatrap hakataka toxic relationship. Dan kibala syatrap hakataka jengkan mau yake jing menshua a painful memories. Dan kibala syatrap haka jing tang shiliang a one-sided love. Dan ru kibala syatrap hakatama jong ladehi his own ego battles. But kai kabas ngausi kalau deeply hapo jongki kitip ba kini bunsin ka penuksan lani ka pentron ya ka jim ka jongki. Henry ki kentaj ban ya kini ki mantagaski ngakwa ban yat ho ipi ya ki artali ki jinget ho kana kawai kabajia haklau kawai pat kabajia haying. Henry paro ar ke kit ya ke jimut ke bakarau ke jing ngausi ke jing yadai ke ba arsap ke toxic relationship ke jing ke bakarau but ke jing ke bangi bat yakini but haga bakut jong ke video film na sngot ho ke kata ka trap lene kata ka jingriam ke ba phi ke ba bat yepi barash kata tungan stang kajing tho khana ka banang ko hagawe ka ski hagawe ka khlau ka bakti ba ka bakenja ka bakti bat ka ba ima ba hapo jong kata ka khti dan uwe u electric eel uba dang ya suki hapo jong kata ka ka bakti kandet shpang jong uni u electric eel uni u electric eel udon ya kata ka jingla bansai ya ka koran lani ya kata ka electricity ka bakat hadu praspa voltage larangi phai haying jongi rice cooker upang isirja upandan kam laispa hadu sanspa tam ke electricity uni u electric eel ula ban pemi hadu praspa voltage ke electricity kamut arsha ban ya kata ban ya uta rice cooker ubangi penon kam haying kan kata ka koren ka bapun mi kala ban penyap ler yan ya unu jajing thau but kala ro ban pen sange ya ka jing tit jong unu klong snam wat ban penyap ro but kat pa udang yaj kumta udang yaj hapo jong kata ka khati uwei u crocodile hakawe ka liang udang ap chai udang ap ya ka jingbam hapo jong kata ka khati upajai ya uta u il uba yaj hakata ka but enda uta u il lajan poi hajan kata ka jaka ka ba uta u crocodile udon kensan u atak ya uta u il ha u crocodile uta u il u deitang u jingbam but kadba udandaj kumta dan ke kaba kepala kabacia uta u il upemi ya kata ka koren praspa voltage na ka met ka jaw ka ka lakhi ta ka jinghi ka bakarau ka turtho ki ku kiu shajrong shalor jong ta ko ka met jong u crocodile ka khi baro shiring ying na ka jingpang ka bamla ban ongshu but hakata ka kalimat ula day ban pelaj ya uta uil bat pet yapno Henry ka mariang ka ai ya u crocodile ya ka jinglong ka bas nyuba habau kendo ya ka no ka jingpang lani ya ka no ka jing u daj scam ya ka ka biat ka jaw ka bamut kata unang sngow ya ka jingpang ijong ka koren lengba jong ka koren ka ba uta uil open mi unang bat scam ya ka biat ka jaw
But kat ba unang dat scam kumta uta u ilru unang bemi isu ya kata ka koran nakamet kajongo ka jingpang persya ya ka jingpang ka jingjat persya ya ka jingjat. But hadin ka jingyele kumbaship ho menit AA uway ujing tao ubayap upat ya uway pat ujing tao ubayap. Kim sanga lamne kim phaidin lemne kim no tat hado kabakut kamet jong uil karakat arliang but kamet jong krokodil pat ka inkhong da kata ka koran da kata ka electricity ka bami da kamet jong tauil but hagabak hado kata ka met jong krokodil kala inkhong napo suki paro arteli kita ke met yap yenesa hapo jong kata kakti kawai ka jingbat ka babakla ka shim ya ka jingim jong baro ar kita kimrat hapo jong tako kani ka jo ka jia haka jingim jongi kum kipriu haka psychology ka don kawai ka kentin ka bagi khot ka commitment escalation kane ka jia ba haba unu kundo ya kinugo ko jing lani haba ulap ya ke aka ka babakla haka jaka ba un kentat pan phaidin pat Henry usu prakhat ba ngala pelot karto ngamla ban shu no tangkum to denamar jongani ketau ki bru ki nesa hapo jong ka toxic relationship don ki jingede mentau ulok but kalok kidon how ka relationship jongki Henry kadon kata ka toxic hapdeng jongki kibam sngaut ho jingmot iwe ka mi kata ka jing huri hura haying hasem Henry namar ba kiledap baniat ho kimla shuban iwe kata ki khot ka commitment escalation dinamar jong ni kata ki bru ki nesa hapo jong kata ka toxic relationship ka jingede ka basniu kimong hapo jong kadanot ke jongki kithat kijeram mentally broken ban kidang ong ngala pelot kartu kisnam kar kito kisnam ngala IT lane ngala trish tom kartu ngamla ban shu eno tangkum to kumta haga jaga bakin coach kiyai bat scam ya kata ka ka penjot ya ka jigi penjaki kumba ka jia haga kis jong uni krokodil bat ka il uwe ushitom uwe pat uyale baro ar ki kendo ya ka jing uwe udot uwe pat uingkong but suki baro ar ki do no yala ka jong ka jing im ka jongki kane ka jo ka jia ha ka jing im jongi kum ki beru nangta ka jing thokna ka baar ha ka we ka ski uwe ukhna rit katpa udang yele kai hapo jong ka ying ka sem ka jongki uperta jam ka kami haba kayo asngau ya kata ka jing perta jong khon kamare wut isya kata ka jaga ka ba utau khon udan bat ka ong jayu khon ka kandit tip jayu ya tau khon ko jongka ukhon hagawe ka benta ka khti jong u ka sakut hagawe ka khiu khendo ka ba kodor ba kaba kita ka kami bat ukpa jo ungkit hit na China haga porba kidang yalang samla bat kilet kai sha China kit hit yo tau Cuba kila bo ba yo tau Q kum ka ka bakila treasure ba utau khana habola thep ek khti jung hapo jong kata ka Q uyam na ka jing kuslai mai ka khti jong ka sakut hapo hangni yarap yanga ukparo hagat ka por haba uyos ngau ya kata ka jing perta jong utau khon ya kata ka jing perta jong kata ka kimi uru mare wut bar ula kali jayu kalayat ho baka khti jong uka sakut hapo jong utau kiu kendo ukpa bapli la persyang manwat ya kilat kelenti kumno ban pelaj ya kata ka khti jong utau khon na utau kiu kendo Henry omdan batrekam dan kibaong tek da ko te khti jung kan salai ula persyang kam trekam
don ki baong the le ko panyang ka kti jung kan sentut ula persyang kam trekam utau kena unang yam uperta daga jingting kila persyang man wat lut barok kilat Henry omdan batrekam bat haga bakhadu ukpawo ngamban se ngahapan penpait no ya uni ukhiu ubakodor wat ada ulong ubakodor Henry ngimla bandu ikakti jo khon ujongi Henry hashwa ba un penpait uong yakimi jo kekmi khilshim ya uternem bat haga takapor kat bakadang ying hapno iwe imit nakapla jong takakimi bat hakum katakapor uta ukhna ula pli yala ka jong kati ju bat ula sai takapasuk ya kati ju napo jong katakakhiu kakimi kalaong pibar ayu khon uta ukhon uong ngabat ya imit hapo jong uneu khiu kakimi kalarki kakti jong pi pleng ka sakut om namar jong utau khiu kakti jong u ka sakut namar ba tre ban ya kata ka mit ka ba ubat hapo jong utau khiu komne daga basuk haba ula plai ya kata ka mit hapo jong utau khiu daga basuk ula la ban sei ya kakti jong u na utau khiu kani ka ju ka jia haka jigem jongi kum kibreu kat nongot na plan jongi kibalong kum uneu khana ngiong ka jingem jongi ka sakut ka mensiam jongi ka sakut ka jabeng jongi ka jimut jimperkhat jongi ka sakut Henry ka jinge ka jongi kamdei kata ka jinge lene kata ka jingkendo ka jongi Henry bunsin ka jinge jongi ka dong namar bangim la lene ngimtre ban no ya kita ki bangi kendo ha ka jingim ka jongi don ki bru ki balangam jelap ha ka jingim om namar kata ka jingim ka ba Henry namar baki batsa ya kata ka kabatan ya ka jingim juki syapo bat kham syapo hapo jong kata ka kala bande ka toxic relationship ka jingya dei ka basnyu kala bande ka jing sarong ka jongki kala bande ka menor ka jongki ka pas ka ka bakela kendo ha ka jingim jongki kala bande ka jingdom ka jongki kala bande ka jingya sno lene ka attachment kala bande mano kebala no ya kita ki phau dali ki snam ban kidang batsa ya kata ka jing ya dei ke jangki bat ki yai ong yo lese ladangan persang kham tang ula ban kala yo lese ladangan bat kham skem yo lese kin yanga ngala IT hambun yo lese kata ka jingpang kan longkum uso ubathiang jong kata ka jing ap khami jonga Henry don kipor kata kinang bat scam kata pinang penjot yelade kalongkum ka boss bunsin nga jua ya kani kanuksa teng habangi syong ha ka boss ka babakala kala bande kila siu ya ka ticket a non refundable ticket bat kitip ba kat ba kinang syong kila poi sya ka wibat ka jaka lani sya ka lenti ka babakala kat namar kata ka boss kalayat haka opposite direction mar persya isya kata thong ka bagit human boy Henry makipat maphipat pidang syongsa pidang yai butnut iya kata ka pisa ka bapila depan siu iya kata ka boss Henry kata finang syongslem kata kat nang kiu kata ka dor jong ka jing phaidin jangpi bat teng habab hi phaidin kata ka boss kabapi ap kata ka boss ka badai kala late no ngani tho ipi baro kitma kibangi kendo kibangi hap ban yele baro shijingim don kitma kibabha yangi lane don kitma kiba bha yangi bangin no lane bangin kendran din no namar teng ka jing job kamde ka jing penrem yakiwe Henry ha ka jing kendran din teng kata nginang bar scam kata ngidang dono kalongkum ka habangit he ka hakti jungi larangi persyang ban bat ia kata ka hakti jungi kata pidang persyang ban bat scam kata ka kanang hot hakti jungpi Henry lara fishu pelat ya kati jungpi bat pit he ya ka hakti jungpi daga basuk kata ka kane ha kisindri hakti jungpi
kane keju keja hakaji imjengi kum kibriu larangi kendo ya kinu kejing hakaji imjengi katang ini persyang man barskem ban yo kata kejing suk kata kanang hot nakti jengi Henry larangi yaka suki kane hakti jengi namar kata skap shene teng kejing keno kejing no kamde kejing klot Henry kade ka dak jong kejing long shempang jong pi kejing pet jengai teng kamde kejing pet rem dan kejing sha rem teng kejing ya jengai kalong kejing light im a survival u crocodile unjin dalalai im lada uyai penjam ya kata kejing dah kejing u bat un pelit ya ke syentur jung u khana da ke basuk ula pelat ya keti jung u napo jong uta u kiu lada utere ban no ya ita imit iba ubat hakti jung u hapo jong uta u kiu kandu but yo let's see kejing suk jong pi kadang ap ye pi syashiliang jong kata kejing pelat ke jong pi kumta mentagasngi tolong hok ilade keli ilade ke kata kabanga batsa kaba penjat ya kaji im ke jonga suki kalak bande kata ka toxic relationship kajing ade ka basnyo kalak bande kajing ya sno jong ka mensim ke jongi ka attachment kalak bande kajing kan mau ya ki balajia kalak bande kathama jong kajing ngau sarong yo let's say ki bru ki bayai pen mong ya pi teng ha kajing ade jengi shubo menta ushandrang ba ka kenthe ki don kata kajing ade ka affair lamno kitip ba kata ka affair jongki ka yala miki shaka jingjot Henry na mar jong kata ka jingkwa brai jongki kidang barsa ya kata ka jingede kim tre ban pelat bat ha ka bakhaddo baro ar kijot namar ka wei ka jimbat ka babakla kala ban bat ya kala ban penjot ya ka jingim jong baro kumta ki perlo pichinga tu husiar ba hae pipen ya sno ya ka jingim jampi shim ya ka nuksa jong kata ka jinge to khana jong uta crocodile bat ka il hapo jong kata ka khati bat ka jinge to khana jong uta ukhna hayi bat to pni de ya ka bat ka jingim ka jampi bat lada ka ni khopor jong am ta ka singa khata ya ka jimut jim berkhat jampi bat satho hapo jong ka comment section ngajit ya ka jing suk halor jong kata ka jing bat ya kata ka ka wapen snyu ya ka mensim ya ka jim ka jong bat kan mau ya kini ka ka babila duno don gipor ka jing no kalong ka jing stang ya ka jing im balai lut ngin sa kendo piya ka pergi video tada haluk tu por bye stay safe.